Kambiang tang ban ong banga ngadai u Kristan. Kambiang tang ban kam yelede banga ngalong pa u Kristan. Balay nga ong kumta. Namar sibon nap deng jongi. Kibaong ngadai u Kristan kat bagi kam jongi pan. Kilong da kongpong. Kam dei kumbangi kam. Sibon nap deng jongi ong pangidai ki Kristan. Raya ka jim ka ji ka muan laga sifat. Kam yadai kat kum ka ketin ka jomplay. Kam yadai kat kum bangingi ong yelede bangilong kita Kristan. Habang habangingi ong yelede. Lani habangingi kam yelede bangilong kita Kristan. Kadero yang ai pi bangin im kum bangi kam yelede. Kadero yang ai pi bangin im kita gajing im. Kabalong jingger kush kuwe. Kadero yang ai pi ban im. Kat kum kani ka ketin ka jomplay. Kidon sibon nap deng jonga su pikilok di jonga. Ki bakam yelede. Bangilong ki Kristan rega jingim ke jonga. Ke jong pi. Kami dai karum ke gospel ke jong Jesus Christ. Habang Kristan kemud kita ki bru ki bala adon Jesus Christ aga jingim ke jong ki. Kita ki nombor ke jong Jesus Christ. Habangi ong kita ki nombor ke jong Jesus Christ. Balai pat ngimle ya ke ba Jesu ong ingi. Balai pat ba bangimle ya ke ba Jesu kwa ingi bangingin le. Bangingin im aga jingim ke jingi. Ublay umkwa yang ai pi ki prolog tiga jenga. Bangin syukam yilde. Bangilong kita Kristan. Anrai ublay ukwa yang ai pi ki prolog tiga jenga. Bangin im kata gejing im. Ka bangi kam yilde bangilong kita Kristan. Bangin im kata gejing im ka bayde ka gospel ka jong Jesus Christ. Bangin im kata gejing im ka balong nuksa. Bangin im kata gejing im ka balong jingsha skiwe. Namar sibon kim sim bukador. Gibapat itu yo Jesus Christ ka jing im ciki simet. Kamtam ni kibadon kawai pat ke jinget. Om ke jinget ya Jesus Christ. Kidan non sibun ngani tho ipi ki prok ki jinga. Kidan non sibun kibadang don kawai pat ke jinget. Lada manga bat mapi kibakam yelede bangilong ki Kristan. Ngim kata ke jingim kumangi kam yelede. Kumno kita kiwe kibadon kawai ke jinget. Kindon ke jinget ya Jesus Christ. Kumno ba kita kiwe kibadon kawai ke jinget. Kini tu ya uni ublay im ublay sya Jesus Christ. Kumno ba kini kiwe kini tu. Rai ublay ukwa yang ai pi ki perlok pi jinga. Bangingin im kata gajing im. Ka bangi kamil de bangilong Kristan ngi pen paro syabar, ngi pen paro si perlok ber George ngi pen iro. Lang bagi kitin lek ya bangi keren. Ki kam gi jam ka bangile. Ka jinglong gajing im ka bangile. Karyam ka bet ka bangi pong mamalagasni. Kayat kayeng ka bangi imman lagasni prolog dia. Kadai yang ai pi ban peni yalade bangilong kita Kristan. Da ka jinglong jing im ka jonga bat ka jopi. Larang ile kumta ki prolog dia. Ngai kendon ka jikala ka bakrao. Sibon ki beru kin itho Jesus Christ. Sibon ki beru kin yo i yo Jesu ha ka jim ka jonga bat ka jopi ki prolog dia. Im ka jing im kumbangi kamil dia bangilong Kristan. Tungin im kata gajing im. Gajing im ka bangi kamil dia gajing im Kristan. Gajing im ka bayday ka mga ketin ka jong ublay. Ublay